Schubor nakaschlem jong unausan hima. Kading kabalaklang kalabamdu ya bonteli kilong yang harulbang ha kabaki pulet pelip ding mari yo jingtip ya kani ka jingja kila hair wood bante lakam ya kate ding ban om sa priang shaki weipar katkum katulong khubor kabala yo lum la yathu bakani ka jingplo ding kalaja ha kapor kumbala steng no phaisni bar ha kani ka jingja om shum la don manu ubamin saw Habayakren bad UMLA ka South Shillong ba Sanbor Shulai ubalawan poy ha kani ka jaka ulayathu ba ulayo jingtip hadin ba ulami na yeng yabriyo bad marmar ulawan sha kani ka jaka ulayathu ru ba ha ka jingkali ka jong u na kitray bad ki khun ki basa hangni kilayathu ba ka dei na ka daw jong ka jingthut ka boarding kani ka jaka ka dei ru ka jaka ka ba kirimasi bun na ki dieng ru ki balarim ka ding ka klang marmar Uba shulai ulayathu uba ula deb man pentip ru shiki bor badai pet halor kani ka jingja kabas ngautanat ka dei ba kamdon kanu ka jingja ka basosi bat shiteng na kani ka jaka kim shim la shakta satya shu ulayathu balai tali ki tendong shet jing shet kila bathai ulayathu ru ba ki yeng baro ki don komba henriu na nyotli ki longyeng henrei ki benta ki ba shajrong pat ki klem shakta Ulayathu ru ba kani ka jaka ka de ka zigzag road rilbong ka ba hap hapo ka jing pet jong ka dor barshnong kench tres and rilbong Ngayo jingtip kanang don ngayo jingtip kanang don kanang mi nai abriu bekerja baklu korbong ne ya ngayawan don kayu cuma jadi nang ya kli ne gitu train di phone gitu ba sang ne sombo yo ngari ga short circuit Dia ko play ru ki diki jaka bari masi ke bun ki dieng ru ki bla remma te lo ka ding ka kelang ba ding tele ya full sa SP juga fire service baca di polis bro kila ya don nang fire tender rumah South Jadi kata ka kalang gading de bat sagawi lu ba ay sulong ba jam sosi kata sunadan imasir don ba sagawi galian sis dang na nandeng steng sene ga lele idon lu kumbalai tli ay kumbai ku lai tli ke selan dalga lab ai gawai galahir so surok Kata hid kumbakan tili kilong yeng ikitan ba kat no tili untuk bendon kindon cuma aku mandriu nyau tili nyau ye tai Kano kilat nak ini sanang ni kano baje pia jingtip kajia sedang Iji puar tu si laisteng sau duna ya iji puar ayo puar tengah wan na station na iya ka tram ba ayo ngelapo lo wasi itu idan am giba mensaw ni giba amdon don ba mensaw giba ayo amdon na kene ka jaga ki khot kumno ka hap e
Juga Kan ka jaka ki khot ka hap ka e ka. kadang-kadang ka zigzag road relbong. hap ha jing pet jong. Darbar Snong kan just see Oxford yang relbong.